Koble pibra suggestion hakane ka video janga ka ba menta kasngi te ko ba pitip mo yola se menta usnam arjar san pidang plan ba ong ba ani house nam arjar pendrongan sedang no ban shna ya ka YouTube channel lane house nam arjar penyongan sedang no ban penmi YouTube video ai yola se pidon ka jengmut ka jeng perkhat ban shna ya ka YouTube channel ban ong ban shna no ka YouTube channel ngan kamai pisano lembada ka YouTube channel hakaba daladero ngajanjar kam kumne let's say la kumno house nam arajar ar pendru pelan ban ong bangan shna no ya ka YouTube channel kumba shna ki way nang tangan tab video no house nam arajar ar pendru ngan kamai pisano da ka YouTube ngatip pidon ka jengmat ka jumperkat ka bakun kata Henry hato ngan shna ngan penmi ya kum kino ki jaj video ngan penmi ya kum kino kita ki jaj content kiba la ban ai pisa kibala aban yo kambun ki view kibala kam yo shipun ki subscriber hapo ka YouTube channel ka jongpe nama ban kamai pisa pidon kam ban yo shipun ki view shibun ke subscriber nang ta pila ban yo pisa lembada ka YouTube lembada ka jengpenmi video ka jongpi ya ka video idea ngam no bataya pi hakane ka video na shupen I pi tang ka to ka ne ke nuksa ki baya day ba kiwiru kishna yakum kita ngam ongre ya phi ba ma phiru phibut yakum kata karukom ba ki ta ki kamai pisa ba ma phiru pi kamai pisa phimdei banya copy banya bot ya kiniki idea video jong ki we Henry yaile hi ban penmi ya ki content ki jong phi ki ba pishna hi ki ba pi edit hi ki ba pi ring dur hi kumaring video mangakum ne telarabi ko aban page adu buku jong kane ka video ka ba matak sin nama kadang day ka video ka ba interesting bha ka story nanta ka topic ha kane ka video ya sa page adu buku jong kane ka video ka number pin yo jumatoi labada kane ka video ka junga telarabi dang spoi thamai ha kane ka YouTube channel ka jonga ka bukatang nadang shadang krapat phi soba salat sa share ba sa subscribe ya kane ka channel ka jonga tengni sedang no ya kane ka video nga IP ka we ka nuksa jong ka we ka YouTube channel ka kertang blang semok kasi movie kane ka YouTube channel ka jupenmi ya kine ki kanja story lane ki kanja film mo ki biade bat ki kanja story jong ka to ka film nang tapat isale ya ka voice over da hakakten khasi nang tapat insert tab hapo kane ka YouTube channel te kane ka YouTube channel pi I ka ba I jupenmi akum kita ki jai video ki biade ba ki kanja story ki movie review e kum to ma isu penmi ya ka video ka ba day kum kata ta hak biade ba ka video ka chung I pi pe da ki lak ngut ki view ki ba pe ya ka YouTube channel lane ya ka video jong kane ka YouTube channel pi ki bun ki badan hado da ki khat way lak nyaw lak nang ta san lak drew lak ai tang shule ya ka voice over but sngo thu ya ka story jong ka to ka video kata kamon pilayo kamai de ki hajar tingka hak bede ladapi shna ya ki YouTube channel ki ba biang ki idea ki jong pi ban kamai na po YouTube ya kini ki wiki video ngam da tip ha hak bede ba ka ne ki jai video ma te pi kum kane ka we ka ba kertang ki thei kwa shnrang bat urang ping kan thei te kane ka dei ka video ka ba pili ju ya ki wiki YouTube channel rumo ki biju mi ya kum kine ki jai video ya kane ka video ki ba ki le te hak bide ba kane ru ka thumbnail ru ka long kum ju hi nang ta issue and play kan dia hak bide ba ka tapi tip tang pila ya sngaw hak video ba to ka kanja video ka to mo issue at ya ka music ka background music ka ba penduna ya ka volume kandiat hadin kata pat e download lane ishim ya kano ka clip jong ka to ka video lane jong ka to ka film na dapat sa record ya ka voice over ka jong na dapat tangkom ta issue edit malu malaban penyahap ya ka to ka story but ya ka to ka part jong ka to ka video tangkom ta issue edit na dapat sa tap hapo ka YouTube tangkom ta pila ka mai pisa omdei tangkane ka YouTube channel mo kum kane ka khasi love story channel ro kalong kumju hi nang ta khasi story ro nanta khasi story and khasi story love story kalong kumju hi ki kanja content ki ba ki ju penmi nanta kaneka blang semok kumbang ong pi mene nanta pat ki don kiwi ru ki ne ki
Leonardo Kasi Drama Explanation kum kito ru ki jai YouTube channel ki biju penmi ki biju review nanta ki ba le yakum kine ki kanja story film ye te kine pi I ki kamai da ki hajar tengka da pila lele ban penmi man kasngi ya ki video hapo ki YouTube channel ki jong phi mo te kai yarab ha na ka banta ka jing kamai jong phi hapo ki YouTube channel ki jong phi da phile ye kine ka main point ka ba phi dei banjit ka long ka story phi dei banjit lupa mo ya kano ka kanja story lana ya kano ka kanja film but enda phila da jit ya ka to ka story jong ka to ka film lana ya ka to ka story jong kano ka bi dei ka jing ya thu khana da phila da jit ya ka to nan tapat pin hapan download lana ban shim ya ki dur lana ya ki no ki kanja clip jong ka to ka story lana phila ro ban pha da ka AI ro hagibide baka kabiyete kat kum kato ka story mo na dapat enda pila dep ya kato na dapat sa kasyong par sa tang hak jing edit ka jong phi ban edit don kam ma pin dan da ka computer la ne ka laptop AA ka jong phi phila ban edit da ka mobile ka jong phi ro phila ban padan kam yaw kain master o VN nang ta o power director la ne o CapCut la ne pakwi ne kitai ki kanja apps ki ba de ban ya edit mo ta den kata kasyong stang ka jingnang ka jong phi ban edit nang ta phi ha ban record sa ya ka voice over ka kata ka voice over ka dei ka to ka jing ya thu khana jong phi ka sur kran ka jong phi ba phi ya thu khana ya ka to ka story na do basang hado ka bakut enda ba phim pat nom la ban kan mau ya baro ka to ka story mo te phila ban thok ha ka kot la ne ha ka mobile ka jong phi ba pin thok ya ka to ka story na ta ya ki to ki content ya ka to ka jing ya jong ka to ka jing ya thu khana phila ban thok ha ka kot la ne phila ban thok ha ka mobile te na ta pat pen ha ban record ya ka to ka jing thok ka jong phi hapo ka mobile ka jong phi nama phila ban penan kam yaw to voice recorder jong ka phone ka jong phi enda phila tap click record ang to mo ka mobile jong phi phila ban bo hang ne ka mobile shubo komne enda sapule badia ka to ka kot ka jong phi ka surkran ka jong phi pi hapan nang ban pan ya yo ya ka to ka kom ya thu khana ka jong phi ban pen shop big la ne ban pen ngop ya ki to ki ba pe mo ban pen ya hap ya ka to ka jing thu khana kat kum ka surkran ka jong phi kat kum ka jing thu khana ka jong phi phi hi kum kane ka we ka video ka jong ye blang samma khasi mo but kane ka we ka YouTube channel pam ka tang cube film kane ka de ka ba ala edit da kai ai mo te kane ka de ka pair ka ka katang jong ka video too handsome he wear helmet to school te kane ka we pat ki thei ki question rang but ki rang bat ting kan thei gam to te kane ka thumbnail bu kumju hi te kane ka YouTube channel ka long kumju hi but kane ka YouTube channel ro ki bu ka ju ka thumbnail nama kam dapan slam mi phi hadu kata ba pin prakhat lane ba pin ha pan tristom da phile yakum kini ki jai content ki bi de bat ki kanja story lane ki jing thu khana ta tang kum ta hi ka de ka ba jing jar ka jong phi ka de stang ba pin ha pan le ya ka voice over na ta ban tho ya ka story jong to ka jing thu khana lane ya ka to ka film ya ka to ka story jong ka to ka video lane jong ka to ka jing thu khana ka ba phi kwa kidan ro sakito ki way ki ki YouTube channel ki ba le kumju kumba le kum kane ka YouTube channel ki biju mi ya kine ki jing thu khana yana ya ke film mo te ma phiro phila ban le kum kine ki jai content la da phim yo lane da ki we yo le se phi le ran ban mi ya ka dor ka jong phi hapo ka YouTube e kum to mo nama ki bun ma ki ba le ran da phi de kan thai lane da phi de kan shinrang ma kana ru ya le se phi le ran da phi hang to ka bami kalong tang ka surkaran ka jong phi ka bami yakum kine ki jai video te pemdun kam ban penmi ya ka durkhmat jong phi hapo ki video ka ba dei ka ba pilong ka ba pia hapan mi tang ya ka to ka voice over la ne ka to ka surkaran ka jong phi hapo ka video ka jong phi te yakum kine ki jai content da phi le yakum kine ro mo nganong phi da dei ba phi penmi man ka sngi la ne penmi arsngi ka way hapo ka shibnai phi kamai da ki phau hajar da ki arphau hajar da phi bun view da phi penmi yakum kine ki kanja video dengan karena skam bakane ka video ka jonga ka ba menta ka sngi la ne ka ne ka topic mo kan ai jingra percungatai na ka banta jong phi ki ba kwa pek ki ba kwa tip lamba da ka ne ka YouTube channel ka jonga
te lada kan ka video ka janga kan ajing rap jing doi na ka banta jong pe shimet te pela ban bu status ban share ya kan ka video junga hapo ke WhatsApp status ka jong pe pela ban click share ang to nanta sabo hapo ke WhatsApp status ka jong pe te lada kam ya rap te kata ka shong happy da pi kwa bu la ne om kwa bu ro te tangom ne ka video kala po share bu ko jong kan ka video ka ba manta ka sni te ta do bungin se kedo hakiwi pat ki video ki ba ha dangwan hakiwi pat ki sni thuble shibun